Kublai ifi baro. Naga gospel kat kumulukas kalanong riu dekot shipo. Kan mau kanwan ke Hima jongme. Ada mentang ila ya duai kokpa jengi bahabneng kalong ke bokhuit ke kerteng jongme mentang ila poi ka jeng karpat ba ar kanwan ke Hima jongme. Abangi pet ya ke Psalm shispa lai. Dekot kat kandai ni pule gumne utrai wala seng yala ka khet habneng ka Hima jungu ka sanshar halor baro ka Psalm shispa lai khat khandai kane na ga jutang barim tesnga manta u Jisu la ongumno ka ju ka gospel jungu Matthews kalanang ka basau the khat new Jisu ongumne nadu kata ka por u Jisu la sedang ban yalap ulaya ban to kelabamot ka Hima U Blei kalajan kelabamot ka Hima U Blei kalajan but abangi phasha ka gospel kat kum Lukas kalanang ka basau de khot sau pho lairu ngin yoi kaju ka jingthrang jung Jisu ban yalap ya ka Hima sangap uangkum no anda kibri kilo ong ya ban sah ka snong jung uang Jisu la itu yiki ngade ban yalap ka khubor babha jong ka Hima U Blei hakiwe kishnong ru kane ka kam bala phai nga ban le pen te ko himen ko parabayit te Jisu la wan ban yalap kane ka long ka kam ba U Blei pa la pan kamti yau na kane ka daw la hikai ngi ban duai wang kumno ngin duai kanwan ka Hima jome Tamanta ka jingili kalong kay ka nega Hima jong U Blei. But ngi balong ki dokor jong ka Hima U Blei lang baga baptisma lang baga jinget bangi don how Jisu bat ka jing hikai jongu tengan batai fi ka nega de ko homework jong fi hap le mo fi. Kaganda fi pule ka gospel katkum o Matthews kalanong ka basan hadu lanong ba pra. Da fi pule ka ne pinsa sungtu kumno ni balong ke dekor jeng ke Hima U Blei ngi deban im panangta gospel kat kum Matthews khatlai ter ngila yosngo mengshua ngala batai fi khandian te fi hapule gane hangtai phinsa Jisu lai poesian upandan kam kini kintien ka Hima U Blei kingdom of God kingdom of heaven boleh man hikai ngi war hangtai kinsa unsa hikai ngi lamba ki farshi te ko himen ko parabayet muntanang ne shakmat man gasingi homework te bidon babun nga shu ai fi kandet kumno ban sungthu ke ga jingmor jongane ma fi hablet word hi but kawe ko khobor jong jingkmen ye fi bor khamtam ki to ki batieng baga parthe kan waino pe sngap Jisu long kum nei ha ka gospel kat kum Matthews kalanong arpho sau the court khalai wong kini ki kintien kanenga phi ban pentengen gitu giba tieng baga ka pertekan waino singa ba kumno wong ya kaneka khobor ba bhasha panga Hima an yalap asatla ka perthe kum ka sakhi hakijat ban ribaro tang hadien katakan wan ka jingkot jingwaino jingka perthe so do wad pan karela de o wad parkal no pule gane maha te habangi duai kanwan ka Hima jome ni duai kumno ba mangi ngi balong ka dekor jong ka Hima beneng ngin yarap ba ka Hima jong U Blei kansa wan ha gane ka perthe but hambon kinsa yo ban nget how Jisu ngin sa batam biang sa kandiat halor kanela shain reko homework bangla ai fi apandap baru U Blei unsa kerko kodai fi ha gateng pa baru kon baru mansim bakut